Da ka jing tri sitom bat ka jing state tri kam ka tanat pulit jong ka West Castles bat crime scene unit na Shillong menta ka sni ka infantry unailar kila yo ban kemno ya waybriu bala suba jor bol dan kti ban penyab dusman ye me e princess em bala nyup khandai snem karta na ka snong nong ston bat ka samla mai lenti lindo marshallong arplan snem karta na ka snong tiu sa West Castles ka bala ja ha ka siteng miet jong ka flight trek mentau banai ha ka ying sa jong ki ka bodan hapok snong nong ston ki pulen ki lapanon kam ya la ka jong kabut ka bor ban budien halo ka tega kam bat menta ka sni layo ban kemno ya waybriu ya ka ba ki pulet kimpat kwa ban yathu ka kerteng namar ka jing toket kadang ya sakman u superintendent of police ka West Castles uba HD lindo ulai thu bayo teuruna layo ban kem menta ka sni ka santrek bat menta ki pulet kidang penlong ya ka jing toket kwa bania halo ka te ka jingja kuman supeng kan mau hangni baya kamet ke berangsa jeng me e Paris em layo ban tep dan borom menta ka singi haulum jing tep ka balang tutrian nong stoin bat ya kamet jong ka kong mait lenti lingdo marshallong layo ban pendap haulum jing tep jong ka balang tiu saw investigation menilai tang gut menin nilai tristom di layo bat nilai kami prime accused habis ka case di ni kemen ba investigation dong ni kan ya sekemat dong ka kan de ba sisok bahaya pemerintah ni kalau menong bah ilah yo kami beriu ni subajul budi ni boleh ni kam nangkap deh investigation dong nangnya nak sepenting dikisar lah kan lah yo susu